ngidon hakani ka jaka ya kani ka jaka ki khot khang sar kadai hapo jong ka West Khasi Hill district bat ngiyo iya kini ki tet ki ba mi plah hakani ka por ka ba mentah kini ki tet ki mi beda ulany omdei ba ki ami sani satain re ki mi beda ulany bara kini ka por ngi plai kini ki tet dai nak ta kadau ngi kwa ban pen i hapi hakane ka por ka ba mentah ya ka jinglong pla ka jingmi jong kini ki tet da ulany tang ba kini ki tet ki mlong ki tet ba ngen bam ndrei ya kini ki tet ngasu kwa ban pen i hapi kom ka da baratais ya ka jinglong ya ka jingmi jong kini ki tet nang ni sate ndrei ki mlong ban bam ban ngem dai ban bam plumaru ya ki tet ki ba ngisem na klau namar ba yo bangin poi ha ka jing sose te tang kini ki jing pen i ki jonga ki ba kendiat ken sayu i ya ka jing jerong jong uni ulan jong bami jong kini kitit te tang kini ki jing keren ki bak niat ki jonga kubles buan ima ban pe kini kitit ka jing buan bat ka jing jerong ta ulan ba kini kitit ki me hakane ka jaka ngamla ban komen lan ban ong ai ba kini kitit ki long ni kimlong ban bam mar ngim da kham yo ithan yakum kini ki jaitit ngan pen iya pi kham na jan baik pi kini kitit kilong kiba ibang sisa ban bam tang ba man subam klumar kitit klau ngidon ka jingting bat ia kitit ngilap hateng ba kidon kitit kiba long bi bat kidon kitit kibom long bi ru te denak takadaw ba ngisepting namar teng kidon kitit ba ngilatip ba kitit ki bom long bi ndrei ladangi bam iklabi namar kidon ki eki kenja small animal lane ki kenja merat ki barit ki bawan ban ki ba don ki kenja poisoning lane ki ba don ki kenja sni ki wan ban kijet ikitit te anda ki lawan ban kijet ikitit denak takadaw ngi siam sa ngi ki brew ngi keje kita kitit bawan kijet kitu ki merat riet ki ba don ki kenjabi lane poisoning dai nak takadaw sua bangin bami kitit klau bangin keje kitit klau maka we kapor ngi don kam banda saj bha banda shet bha banda ta e kino ki jajing ta ki ban penyap ya ki sni lane ya ki bi ki ba don ha kitit